kanong po Block Congress Committee kala ya ga jingkit bokit ruang ya baro ki khun samla ki balapan kre banyale ya ka matrik jung snam arjar arpusau berkumjuru ya ki samla ki badang ya le ya ka examen class 12 ka badang ya chakman habakran nagaliang jung ba Shal West Malay President kanong po Block Congress Committee haka jinga donlang usamla Antonio Lapang President kanong po Assembly Youth Congress lambat usamla Don Bok Harshandi Secretary kanong po Block Congress Committee ula ai ka jingkit bok ya baro ki khon samla kan thei bat chinrang ki balapan kre baro shi snem ban ya khon ya ka matrik ka ban sa sedang haka saw tarik ubnai leber bar kum juru ya ki samla ki badang ya le ya ka exam class 12 ka badang ya chat ula kan turu ki khon samla bakin penet jingmut baha haka jing puli ka jongki khnang ba ka e ka ba ki lapan kre baro shi snem kanam long le noi haka benongkong nakaliang juga ngapadiang songpa ya kini ki para dekot ki jongi jong kanong po Block Congress Committee ki bela abanya dan lang hakne ke press release kaba lingkot hakne ke por pat kum juru ngai kublai ya kini media ki ba ya dan bentalam hakne ke press release kum bangitip ka final exam jong ki atli ki kelas haga bagi kena school kini le kata ke kelas 10 ke kelas 12 kini le mentau benai but ke kelas 12 kelas sedang menegasi kat baka kelas 10 pat kan sedang hak saw tarik kata ke monde kumtan nakaliang jongi ka nongpo Block Congress Committee ni kit bok kit riang ya baro ki student leni ki kena school jong kini ki atli ki kelas ki batho bat ki bansa tho ya kene ka exam jong ki haun snam ki la man le bha ki exam ki jong ki bat ni duairu bagin yo ya ke mat ke bakoj bakhia khamtam ki la ban le bha ya ke exam bakin tho ha ka ta kom baki jingpen kre jong ki baro sisnam bagin poi shau thong ya ke jing job an ki la yo ya ka result por baka bot kan penbena ya ka result ke jongki te nakaliang jong kanong po Block Congress Committee ni don tangkat kumta ban ong ban aimen sim ya baro kini ki student lan ki kena school ki batho kini ki atli exam man taus nam kublesh